Ophis District Agriculture DAO East and West Khasi Hills aga khatsan tarik Naiwieng kala Pynlong ye Workshop Cum Competition on Spice Crops ke Jingiakob Pyninam ye ki Musli Musla kum ki Shynrai ki Syingbah Jaiur Latyrpad Sohmynken Sohmarit bat jait ki um-ngap haka phyllaw Ophis DAO Mairang. Ka Director of Agriculture Meghalaya ka kong GC Lyngdoh, ka Director of Horticulture kong B.Mylliem Umlong, nangta ka DAO East and West Khasi Hills District ka kong Andora Nongbri, bat ki nongtrei ni kini ki Ophis kila pynshngain bat pynrhem ye ki pat nongrep, ha kini ka Jingiakob bat Jingiakob Pyninam ye ki Musli Musla ki bami na kini ka jaka. Hakini ke Jingiakob lawan ban Shymenta di ki nongrep na kaling ki Shillong jang ka East and West Khasi Hills District ke balawan ra e ki Musli Musla bakensai ni ki Lyngdoh jang ki. Da ka ba Pynlong ye kini ke Lempung Pyninam katanat agriculture ke Penchlo di ki nongrep jang ni ka than bat ke Jylla hi bro ka we bakin yok mensim ban penhe ye karep karyang jang ki bat ban plelat ki nongrep ban de bat penyat yau ye ki Musli Musla jang ki. Hakini ke Lempung la Penchlor bat kentiu ru ki nongringap ban de bat ban penyat yau ye ki um-ngap beki lasan bat jer na ki Syingbah beki lari halagi jong ki jaka. Kinong penyat ye kini ke Lempung Pyninam ki lasami ki buskit sernot bat song pisa syekinong job hakini kesngi. percent naka liang jong ka sarkar Meghalaya. Ti ngai khublei ye bro khot nungkong ye ki nongrep ki bala wadla ki bon kam hakapor kani kapor ot yu kubha menta nrei ki pelat por banwan bania dondon ka hakani ka program menta kasni. Ti badru ye kini ki dignitaries Baling mention nungkong ye ki nongrep nomar ba hanga ki nongrep kide ki ba kide ki padba ki ba jongka department hi barokaway nang yang hangni nakaliang jongka department of agriculture kata ka department of agriculture kadai lang ye barokot ki directorates ka directorate of agriculture, directorate of horticulture, directorate of food processing batru ka directorate of research training and technology induction tinga snotanat ru yang penting